Ki khubor ka Batesi TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Haba phi wan die kwai kumne, lada kheiñ ïa ka dor katno mynta ka poi bad ha ki por ki snem kiba la leit katno ka shong dor katne u kwai shi byrni? Mynshuwa te katne 300 lane 4000, te mynta katne long 500 tyngka. Te ine ruh da ai nong na lum, ai 600, 700. Te tang ba ai nong ruh, tang ba ai nong ruh mih namar ba jngai. Tang ban leh kumno namar ba ngi im ban rep tang ïa une u mar. Te katba ka ïew ka ïaid ngim banse, ban bret ruh bret kumno, ban rep ruh ngin ïa rep kumno, tang ba ban shu ïa pynlut kai ïa ka por lada ka sorkar kam phai khmat lem. Te ngi sngewthuh ba kum ki nongrep ngi mad jingeh bad ym tang ba ngi mad jingeh hynrei kan poi ïa ngi ba ngin sa ïap thngan lada ngi im ha kaba kum kane ka rep ka jong ngi. Une u kwai ki pynpoi shane, sha Mawkyrwat ne ki die tang hangne sha Mawkyrwat? Ki paidbah nongrep jong ka Dongriwar kiba hap hapoh ka South West Khasi Hills District kiba im sngi da ka kam rep kam riang ki la pynpaw ka jingsngewdiaw kaba khraw ha kaba ïadei bad kane ka jinghiar dor ki mar rep mar riang katba ha ki mar bam mar dih kiba wan na kiwei ki jaka kum u khaw, ka shini, u phan, u piat ki la nang kiew dor man ka sngi. Kine ki shnong kiba don hapoh ka Dongriwar jong ka thaiñ Manad san shnong kiba kynthup ïa ka shnong Manad, Mawbidong, Pynden Lyngdoh, Lum Mawbah bad Pynden Sohlang kiba ki paidbah nongshong shnong 100 na ka 100 ki dei ki nongrep. Kum ban ju kdew u synsar uba ka sorkar jylla ka la ithuh kum u mar rep uba ka dor jong u ha ki snem ba la dep poi haduh 130 shi kilo, hynrei kaba sngewsih mynta ka dor synsar ka long tang 30 tyngka shi kilo. Ym tang u synsar hynrei kiwei ki mar rep naduh sohmarit, latyrpad, kwai bad kiwei kiwei ka jinghiar ka long shaba palat bha kaba kam kot tang mar shiliang ruh. U Bah Reddy Shylla, u Chairman Synjuk Rangbah San Shnong Manad Area, haba kren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ki nongrep jong kane ka dong ka thaiñ ki don mynta hapdeng ka jingkyrduh kaba khraw namar ki mar rep jong ki kim ïaid dor shuh. Kumta na ka liang ki paidbah nongrep jong ka dong ka thaiñ ki kyrpad jur ïa ka sorkar kumjuh ruh ïa ka myntri ba dei peit ïa ka rep ka riang ba kin leh ei ei bad thaw lad thaw lynti ha kaba ïadei bad kane ka jingeh ka jong ki. Rep jong ngi kum u synsar. Ki nongrep jong ngi mynta ki la thait ban rep. Bad bun ki kum u synsar lei la hap ban bret ruh namar ka jingtap than une kane ka dor jong u synsar ka bai kit bad ka bai rep kam ïahap shuh. Ka bai trei ka long ha ka dor 300 kumta bad ka ba die ka long tang 30. Te ki nongrep ki la shu buh kumne khlem da sumar shuh namar ba ki sngew ba kam don dor ei ei ban sumar kumba ju leh ha ki por baroh. Te ngi shu pynpaw ïa kane ba ka sorkar kan pyrkhat lem, kan phai khmat lem sha ngi ki nongrep ha thaiñ border kumne kiba ïarep u synsar sngewtyrpad bad sohmarit. Khnang ba ka rep ka riang jong ngi kan nang roi nang roi. Ai bylla, ta bai kit ai bylla, kin khyndiat sa to mar die 500. Ka khai ruh ja duh nong, kit ruh dong, ta ban shu bret noh ruh. La sngew bu ka la long rat da bam da bun bun ong bam la jong ruh. La rat ban bam da die ruh ym sngewthuh shuh. Na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka dong bad ka thaiñ, ngi mad ïa ka jingeh shibun, ngi kwah ban pynpaw ha ka sorkar ba ka sorkar kan sngew lem ïa kine ki jingïakren ki jong ngi, ki jingpynsngew ki jong ngi kum ki nongrep jong kane ka dong bad ka thaiñ. Ki don ki shnong kiba hap ban ïaid Da ki 2 kynta shaneng kumta ryngkat bad ka kit. La ka long synsar lane la ka long sla kyrpad ïa kiwei ruh. Bad ka dor bai kit kan poi sha ki 15 tyngka shaneng. Bad ha kaba ngi die pat ïa u synsar bad u sla kyrpad kan poi tang kumba 18 lane 20 tyngka kumta. Te ngi sngew ba ngi don ha ka jingduhnong kaba khraw haduh katta katta ha kaba ngi rep kum ki nongrep. Ngi kyrpad la kumno kumno ïa ka sorkar ba ka dei ban phai khmat lem bad ngi kum ki nongrep jong kane ka dong bad ka thaiñ. Namar ba ki mar kiba wan na shatei, na Shillong sha kine ki thaiñ jong ngi, ki nang kiew dor man ka sngi. Hynrei katba ki mar rep jong ngi ki hiar na ka por sha ka por. Ngi sngew ba ngim don jingkyrmen shuh haba ngi mad ïa kaba kum kane ka jingeh kum ki nongrep ha kane ka dong bad ka thaiñ. Haba ngi ïanujor ryngkat bad kiwei ki mar ki mata kiba wan poi na kiwei ki jaka sha kane ka thaiñ, khamtam ïa ki marbam kiba u paidbah baroh u hap ban mad. La ka long ha kano kano ka rukom ki hap ban ïaleh shitom ban pynïoh kum ïa u khaw ka shini bad kiwei kiwei. Hynrei ngi don hapdeng jong ka jingeh ba ki mar jong ngi ka dor kaba rit haduh katta katta bad ka dor jong kiwei pat ka heh haduh katta katta. Te ngi pynpaw ha kane ba kane kan long kum ka jingïathuhkhana bad ban pyni ruh sha ka sorkar kaba dei ban peit ban khmih na ka bynta jong ki duk ki suk, na ka bynta jong ki nongrep. Ha kaba kumno ki nongrep kin ïoh ban ïa im lem kum kiwei pat ki para nongrep. Ha kane ka por kaba mynta ha kaba ïadei bad kane ka surok ruh kumjuh. Ngi mad jingeh na ka por sha ka por, ngi ju ong ba la kumno kumno ka sorkar sngewbha kan peit ïa ki jingdonkam, la ka long ïa ki marbam mardih, ïa ki marrep marriang lane ïa ki lynti syngkien, khnang ba kan long ka jingbit jingbiang na ka bynta jong ngi kum ki paidbah. Ngin ym mad ïa ka jingeh, ngi da kyrpad ïa ka sorkar ba kan phai khmat lem ïa kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi ha ki liang baroh. Te mynta ha kane ka khyllipmat kaba nyngkong eh ba kum ngi ki paidbah nongshong shnong hapoh ka san shnong jong ngi ba ngi ïohi ba bad ngi lap ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta ba kum ka Synjuk San Shnong ka la kwah ban ïasong pyrkhat da kumno ba kine ki mar ki mata ki jong ngi ki kham hiar dor haduh katta katta. Te kum ngi ki paidbah baroh ki dong Ri War, ngam da jer kyrteng ïa ki shnong ki thaw, hynrei nga jer ïa baroh hapoh jong ka Mawkyrwat constituency jong ngi ba ki mar ki mata ki jong ngi ki hiar dor haduh katta katta. Te kum ki paidbah baroh ngi la sngew duk haduh katta katta. Te nga kyrpad ïa ka sorkar baroh ba sngewbha ba kan peit lem ïa ngi ki paidbah nongshong shnong hapoh dong Ri War namar ka jingduk ka jingkyrduh jong ngi ki paidbah namar ka jinghiar dor pal eh ki mar ki mata. Tang kumta, khublei shibun. Dong Ri War baroh ngi sngew duk jingkyrmen ha ki bynta baroh ha ka jingduk jingkyrduh. Ngi long ki nongrep kum ki nongwar lane ki nongwar kiba dang ïarep ïa u synsar, ïa u latyrpad, ïa ki mar bam mar dih baroh kiba ngi ju pynïoh na ki shnong ki thaiñ shane shapoh War. Te kumno ka sorkar kam lah ban pynpeit lane ban pynithuh lem ïa kita ki mar rep ki mar riang jong ngi kat haduh ba wat ïa ki khun ki kti jong ngi ban phah skul lane ban phah leit pule ha ka rukom kaba dei ruh ngi don ka jingduk kaba khraw. Namar dei na ka jingtat dor ka jong mar rep mar riang jong ngi kum ki nongrep hapoh jong ka dong Ri War jong ngi. Namar kata ngi kyrpad eh ïa ka sorkar ba kan sngewbha ban ïakop lem bad kiwei namar ka kam ba ngin thied ïa ka bam, ïa u khaw, ïa u shini ka long 5 kilo na ka 1 kilo ruh ym ïakop shuh ka mar rep jong ngi. Namar kata ngi sngew duh jingkyrmen khamtam ïa kine ki khun ki kti kiba leit skul kiba phah skul kim poi shaduh u pud ba kin poi wat klas 6 ngim don ngim ïoh lad shuh. Namar kata ngi kyrpad ba ka sorkar kan sngewsynei lem ïa ka jingim jong ngi kum ki nongrep ban pynïar ryngkat dor 1 kilo na ka 1 kilo ruh ym kot. Namar kata nga donkam ïa ngi bad kawei ruh na ka bynta kane ka surok kaba la long khoruh khoram. Ka sorkar kam shym la peit ïa ngi sngewmat ba ngim dei ki nongthep vote hapoh jong ka Meghalaya, hapoh jong ka ri India. Namar kata lada ka sorkar kam peit bad kam jngoh, kam pynkhih im pat ïa ngi ki nongrep, kam donkam ïa ngi ba ngin ïaid shaphrang ban pynheh pynsan ïa ki khun ki kti ha ka pule ka puthi, ha ka bam ha ka dih. Kam biang shuh ka jingdonkam jong ngi kum ki kmie ki kpa lane ki nongrep. Namar ngi shane ngim don ki nongtreikam sorkar, ngim don ta ki nongtreikam. Ngi im tang ha ka rep ka riang, ngi im tang ha ka bylla ka sngi. Ki jingrep jong ngi mynta ngim don lad shuh ban pynmih lane ban ai nong bylla, ban leit trei hi ruh bun ngim lah, ngi hap leit wad bylla sha sor, ngi hap leit bylla sha kylleng kylleng ki